Ka jengruai tamai ka balai kerteng bai jonga ka bade kawai ni jengruai naga film kasi ka balai kerteng perkhat kade kawai ni jengruai ka badan ha ketika film ia ka ba on supply pai ba no ha YouTube ha ka hendru tarik ubna Julai raja arfuar ha ka por hendru baje janmet ha ka YouTube channel ka balai kerteng Eric Tonswear ha kene jengruai la simpenta daw Eric Tonswear kumuntung shop bat ka kentiu riti maulong kum kapuran larwai pat daw banshai kongsti bat ka Arlin Rumnong ia ka balale ia recording ha Sony Do Vibe Studio bat ia ka video pat la penbit penbiang daw Kiki Karot bai jonga ha pingat baga ishi